Sanjay dat ubla ai minse mi ki khna samla ban kyar na ki drugs ula kren halor ka jing kendri jong u bandi ki drugs hagis number ki por blalet hak bakat kum ka jing tho jong u Sanjay kadaw bu ula kala di drugs kade namar bu ule ran ban pha kli ya kanu ka kinthe ka ba u itnan ha ka jing kren u Sanjay bi nong tho khubor ulong bu de ubre bale ran bit ba de na kane kadaw bu un sahab ban pindon kam daki drugs ban pindo pendam ya kane ka jinglong ka ba udon sho Sanjay la binrap ru badai onda ha ba uladi bat pindon kam ki drugs ba un sa ngolong shlor bat lejo lejan ya kanu ka kanthe re ka jinglong kerni u Sanjay bandi ki drugs klakta bha ya u bat la pinjat ela ka jing em bat nalor kane ka hiar bha ha ki kam ak phim dei hadin bolalat niki drugs bolas dang ban em ha ka jing em bathamai but I men siam ik khna samla biki dei ban kyar na ute u jing di uba wanra jing ma bat pinjat ru ya ka jing em haga ba yakran halor ki film u Sanjay ulayo ka jing ero halor ka benta ba u ha ka KGF2 kabla longru ka we ni film ka ba itnat ba ya yeu bha menta usnem kumju ru ngin sayo I u ha ka shamshera bat uranbir bat hagi we de ki film